Ngi pediang sombahai pi baro ko men ko para sya ka ne ka jinde niam ya ka Mass Bakhuid ya ka Mass Bakhuid ha ka sngi palai jong ka tayo bakandai ha kapor lat ya ha ka ne ka janmit dongin ya duai na ka benta ki ne ka jintmu ki bala pha syangi ngi duai na ka benta ka jin ko jinkia jong I wei I men para jongi ba klem tho karteng unambar bakut ndru khandai lai ar to try and I know happy ya ka jing ko jinkia ngi duai na ka benta I shanbok karsanyang ba in yo ya ka jing ko jinkia ngi duai na ka benta I kong rosina kriem ba in yo no ya ka jing ko jinkia ngi duai na ka benta ka jing ko jinkia jong I yo pendap nong seed ngi duai ha ka ne ka janmit na ka benta I Lucia nong neng bat I Rosalyn nong neng bat ka yeng ka sem jong I Rosalyn nong neng bakin yo ya ka jing ku jong ublay ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta I Cecilia Carbuli bat I Cleophas Kriem ba ublay un karku kerdo eki un ai ya ka jing e halor jong ki ya ka jing don kam jong ki ngi duai ha ka ne ka maz na ka benta I Jessica Karmaulong badai ka sngi kam ta ka sngi to blay trekandat ungkur kuye pi Jessica pindang he dang san ha ka jing e yo blay ha ka jing e ya I mei pa ki bai hasem badru ngi duai na ka benta ka jing on poi suk jong pi shanesha ri jongi shanesha jela jongi haba pirang don halenti menta na Europe ngi duai na ka benta ka jing tmu jong I Mona Lisa shla kam tam na ka benta ka jing ko jing kia bar ka jing tmu ba jong ka yeng ka sem jong I baro ka wei ngi duai na ka benta ka jing tmu jong I Gresilda imli bo bli rekandan ungkar kuye pi un ai pi ya ka jing don kam ka ba pi trang ka ba pi angnod ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta I Michael Karsati bat ka yeng ka sem jong I bo bli rekandan ungkar ku kerdo e pi un ai pi ya ka jing ko jing kia amet bat mensim no pendapan biang ya ka jing don kam jong pi ngi duai na ka benta ka yeng ka sem jong I kong Frisila Dakar bat ka jing tmu ba jong I ba ble trekandat ungkar ku ye pi no ai pi ya ka jing don kam ka ba pi don kam ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta I kong bian timai malngyang ha ka jing dap arsnam ka jing klat jong I menta ka sngi to ble trekandat ungkar ku ha pi on ai pi ya ka jing jat thaj bam jukut ngi duai ro na ka benta ka yeng ka sem jong pi ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka jing ko jing kia jong ka yeng ka sem jong I ius khar kongor knang ba inyo ya ka met ka bakoi ka bakhya ngi duai na ka benta ka jing ko jing kia jong iman balang malngyang I Eugene malngyang iba dondor malngyang iba shongdor malngyang I Jasmine nong dhar I one job kharkongor but I Junosius nong dhar ngi duai na ka benta ka yeng ka sem jong Emilian da nong dhar but I Arun nong klau bau blay un kerku kerdo eki kun ti jong ki baro ngi duai na ka benta ka jing tmu jong Gregorius nong dhar but iba kodor malngyang bau blay un don rengkat but ki ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta I Diamond Carsentiu bat na ka bat nam tai mei jong pi I Jacinta Carsentiu ba pinyo ya kamet ka bakoi ka bakhya ba bli tekandat ungkur ku ya pi ungkur ku ya ka jing trang jing angnut jong pi ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka yeng ka sem jong I Don Morris Marweng ibadan na pedeng ka jing pang jing shitom mau blay tekandat un ayon ha pi ka jing kerku un ayon ya ka jing ko jing kia ngi duai na ka benta ka jing tmu ba kam tam e ya ka kam ka jam jong iba Alexander khar kongor ba blay tekandat un kerku ye pi un te sei halor jong pi ya ka jing don kam jong pi ngi duai ha ka ne ka mas na ka benta ka jing ko jing kia jong I di Gibson bat ka yeng ka sem ngi duai na ka benta ka jing ko jing kia jong udon kupar terniang
badru naga benta jingko jingkia jong u Richmond Karnayor bobleun IP ya ka jingko jingkia ngidwai naga benta ka jintmu jong ka yinga sem jong i Juanita Malngyang i Margarita Malngyang i Albina Wankar i Baik Mendingdo i Ban Sharai Shilla bad i Tracy Mauri bobleun kurku kerdo IP ngidwai naga benta ka jintmu jong i Badondor Malngyang ngidwai haganega mas naga benta ka jintmu jong i Sera Dingdo bad i Lambert War boble tekan dat kurku epi ya ka jing anur jong pi jintrang jong pi ngidwai ro naga benta jingko jingkia jong i ba Elias Karmaulong ngi bu jintmu haganega mas kerpang naga benta kam ka jam marga kamai kaji jong ka yinga sem jong i Minisha Mary Dakar boble tekan dat kurku epi untuk saya jenye halor jong pi ngidwai haganega mas naga benta ka yinga sem jong i Bel Dadlis Imyong bat i Sanjay Agustin Rabha kibokwa bensongu yo blay naga benta jingkerku ba kilayo ngidwai haganega mas naga benta i Marvin Karkongor i bedon Shadimapur menta boble tekendat un riun sumar sukheri i ngidwai naga benta i Charles Kella boble un ri i borobor un te bun jingkerku halor jong i kamtam hagajaka ka ba itrei menta ngidwai haganega mas naga benta jintmu jong i Euphrasia Kriyem Basan ngidwai haganega mas naga benta ka jinja thai jong kamansim jong i Mohon Masar Dingdo ngidwai haganega mas naga benta ka jintmu jong i Carmel FN ibakwa bangindwai naga benta i kong Lucy nong si me jong i ba arke sngi kham ta ka sngi to ble trekandat ungkur i me jong pi ya pi kong Lucy nong si apindang yo ya kamet ka bakoit ka ba klain ba pin im shong pra shong shang ngidwai naga benta jong pi please Stalin naga benta ka jintmu ba bha jong pi naga benta ka ying ka sem jong pi ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Daffy Grace Mayong badru khamtam naga benta ka jintmu jong pi bangin duai naga benta ka ying ka sem jong i kong Lucia Mayong badi ba Alfred Malai ngi duai naga benta ka jintmu jong pi LT Mary Shooting khamtam naga benta i Mary i Eugenia Shooting ba in pass ya ke exam ngi duai naga benta ka jintmu jong pi langtai merbanyang khamtam ngi jingko jingkia jong i ka sem jong i mei pa kimen ki para jong pi ngidwai naga benta ka jintmu jong i Valerie Khar Mujai khamtam naga benta ka yinga sem jong i ba PL Nongbri badi kong Teresa Khar Mujai bau blehin kurku kerdo ya ka jintrang ka jing anur jong pi ngidwai naga benta i brother Lambert Tongni kumbala karpat dai i Carmel FN kabadai ka sngi kham benta ka sngi bol bete kandat kurku i pi brother Lambert pin Shait pin Klein pin nang pin start pin e yo blay pin he pin san hakachi yo blay bet hakachi e ya ki para briu ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Alex Karkongor ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Jeffrey Jerwa kamtam naga benta ka jingko jingkhia jong ka ying ka sem bat pertehi barok ka wei ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Tidora Sawian kamtam naga benta i Fida Shisha Sawian kabadai ka singi kha benta ka singi to blay tekandat ngorku e pi Fida Shisha pin he pin san haka jing nang jing start haka jing e yo blay ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Veronica Bamon papinyo e kamet ka bakoy ki pakhia ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Veronica Rai ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Mewan Lungdo ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Teresia Malngyang khamtam naga benta i Badondor Malngyang pat ki paralok ki betre hospital bekin yo e jinyada ngidwai ro naga benta jingko jingkhia jong ba Tarsisius Maukhiu ngidwai naga benta kamansim jong i Albinus Maukhiu bali Octavius Nongdhar bekin yo e jinya thai bam jukut ngidwai naga benta kamasim balaklat no jong i Talentinus Walang ben yo e jinya thai bam jukut kumbala karpat da yo anis Walang ngidwai naga benta ka ying ka sem jong pi me release Mary Karlungdo mol betre kan ran kurkuyi pi ngidwai naga benta ka jintmu jong pi Juanita Malngyang
ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Mildred yaw pniaw kham tam na kabenta iter samar banyang pe inyo no ya ka jin koj ngi duai na kabenta ka jin tumu jong e Fredinal Karnayor na kabenta i Anthony Rumnong bo blei ungta i un ai na i ya kamet ka bakoj ka bakhia ngi duai ru na kabenta ki bapang ki baduk ki barangli ki besem lanot hagane ka por bo blei long ka jin tingen yaki ngi duai na kabenta jin tumu jong pi Audrey Kharmujai ya ka ying ka sem jong pi ki kun ki jong i day me ba ker bo blei un don borobor ringkat bat ki un kor khu ki ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Bitila Kharum Noi kham tam na kabenta i bayamon Kharum Noi i basisha Kharum Noi bat i Dolores pi ba pendap bok Kharum Noi bo blei trai kandan un kor khu ki ngi duai na kabenta u pabakhoi ki bishop ki lungdo baro ki dunyam haslak ka parthei makin yo ya ka jin kor khu jong blei ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Matthias si bo blei trai kandan un kor khu ya jin tumu ba jong pi un ai pi ya kamet ka bakoi ki bakhia ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Daniela Maulong kham tam na kabenta Jessica Khar Maulong ka bari sing kha man ta sngi tu blei trai kandan un kor khu pi Jessica pen yo ya ka jin ai e jong blei ya ka jin lang jing start pen im shong pra shong shang ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Dennis Basai Moid kham tam na kabenta I Elvin Gerald thank you I bari ka sngi kha man ta sngi tu blei trai kandan un kor khu pi Elvin Gerald ma pin he pin san ha ka jin I yo blei ji mei pa ha ka jin nang jing start ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Albinus Inghi kham tam na kabenta ka yeng ka sem jong pi ka jin ko jin khia jong pi baro shieng ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Jenita Sun kham tam e na kabenta ka man sim balaklat no jong I David Katpo bat I Juliana Sun bakin yo ka jin ja thait bam jukun ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Kobinis Sana kham tam na kabenta I Iwakador Sana ba inyo ka jin koi bat ya ka yeng ka sem jong pi baro ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Bada Kharkamni kham tam na kabenta ka jin ja thait jong ka man sim jong I Justina Nongsi ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Penbiang Peter Prongrop na kabenta ka yeng ka sem jong pi bat jin tumu ba jong pi ngi duai na kabenta ka jin tumu jong I Mirendra Prongrop kham tam na kabenta ka jin ko jin khia jong I ba Valentin Karmuti but is sister Andriana Prongrop FMA ngi duai na kabenta sister Priscilla Prongrop VSTB Betroisha Assam boble rekandat ungrin sumar sukhari I ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Margarita Marthong kham tam na kabenta ka jin ko jin khia jong I Adonai I Banala Marthong ngi duai na kabenta ka jin tumu jong I Ivorin Karmal ki ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Baya Lengkhoi kham tam na kabenta ka jin tha ji ka man sim jong I Lita Mary Lengkhoi I Helkinson Pongrop bat I Pius Lengdo ngi duai na kabenta ka jin tumu jong I Dastarlan Wanyang kham tam na kabenta u Diskomar Sing Wanyang na Parish Mauthong boble kanrat un kerkhu ka doi I hang ne ka por jong jin shitom ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Baya Lengkhoi na kabenta ka yeng ka sem jong pi bat jong I kong Diolin Lengkhoi ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Janita Sun kham tam na kabenta I Ebor Miki Paul Sun I badang don menta Manipur Jesuit novitiate pre novitiate bat banang pen kre ira de ban long I reuniam to blei kandat kor khu I ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Kelesita Jarwa na kabenta ka yeng ka sem jong pi I ka jin dan kam jong pi jing kor khu jong blei pin job ya ka thong jong pi ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi na Philinda Pongrop na kabenta ki kun ki ti jong pi na kabenta ka jin tumu ba jong pi ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Mary Persara thank you kham tam na kabenta ka sing kha jing pi man ta ka sngi to blei kanrat un kor khu ko do AP un IP jing ko jing kya met ben men sim madru un IP ka jing nang jing start un da un kor khu AP pen im shong pra shong shang ngi duai na kabenta ka jin tumu jong gu Steve Keter na kabenta ka yeng ka sem jong I kong Jeris bu phang makin yo ya kamet ka koi ka khia ngi duai na kabenta ka jin tumu jong pi Amalia War
na ka banta ka jingko jingkya jong gaying ka sem jong pi badru jong ye sanda war beran pedang ka jing shitom bin yo ne ka jingko ngi duai na ka banta ka jing tmu jong pi violet lamare kamtam na ka banta ka jing ta jong ka mansim jong i makarius pawa ngi duai na ka banta ka jing tmu jong pi ka jing anu jong pi roy tarian rengkar bagi ni jing tmu ki bangila pule bar ki jing tmu jong pi shimet komen ko para tongin rai ki sak duan jong try ngin truai ki knang boble te khandrat un sngap un ai ngi ya kata jing e ka bangi don kam ha ka ji em jungi ka baman ka sngi
Sung Bashim number Jerai Gaba Praspa Lai Peu Sau Pra Lai Sau Ngêu bài Baba o Yang nhà lễ kiêu sinh utrai Te kik chan trong y men yang men ta Adwa jompa go Jerusalem Jerusalem Nong ba sao đón kiên đua bát cướp bát lại cha pa kiwa na mình xem nghi trái bên real mà để you try ngã lạc men ha ba siêu bài Baba o Yang nhà lễ kiêu sinh utrai Te kik chan trong y mi yang men ta Hagwa trong pa o Jerusalem Haga kerteng ukpa barukun baru mensim bakhuid. Amen. Kajinya jong utrai jong yu Jesus Christ berkajing jong ublay. Lem berkajing slok jong mensim bakhuid kindon borobor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Komen kopa ra tungin ya kubur bangilong kinong pop. Knang bangin long kibala kre ban le inyam ya kijing maya bakhuid. Ngapla hau blay badon bor baro Maria pi komen ko para bangalale pop shipun da kajing berkat da kiktin da kikam banda kajing le klet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga da kajing le palat bakrau jonga namar katang kapale kamaria bakhuid kabayai sa katay suci yaki angel badikirukoi Maria pi komen para menduai na benda jema how dry ublay jungi ublay badan bor baro ni snei yangi badan dalam abi ki pop jungi un yelam yangi sha gajin embam jukun Amen. Go try to isen a Go try to isen a. Go Chris to isen a Go Chris to isen a. Go try to isen a Go try to isen a. to ngin ya duai Sa sisin komen ko para tungin nya lumlang ya baro kijing angnul jong pi kijing duai jong pi kijing trang jong pi ya kijing kerku jong ublay ngin pensngop u da kata kadonut kabasliang kaba trang jongi lengba kane kijing duai jong kabalang koblay me ubala pendap penbiang koblay me uba kijing pendap penbiang jong me Kamju bakla haga saindur jongka. Ngikar pat rid yame. Tobe krat ya kata baro kabala ban pensniu yangi. Bato ai ya kata baro kaba pen bhai yangi. Kamtam ya kijing angnut jungi, kijing trang jungi, kijing kwa jungi go kendrat. Dokar ku yaki baro. Tau try jungi Jesus Christ ukun jongme. Uba ember basu syarengkat bat me haga nyelong kuwe jong mensim bakhuid. Way ublay junom la junom. Amen. Kajing pule benengkong. Kajing pule na kashiti ba jong Paulus bakhuid sya Timotheus. Ko ba iya to kenmau ba u Jesus Christ ubalami pa na kebeyap ulahir pateng na udabit kumba layalab ha gospel jonga
Ka gospel ye ka ba ngai sha shitom bat sha kum kenjri kum udakai. Henry ka kti nublei kam sha kum kenjri. Namar kata ngai sha ye kane baro na kabanta kito ki balajit ba makiru kindup yo ye ka jingpen im hau Chris Jisu ka ba longlem bat ka burom bam jukut. Ka jing ong ka long ka batikna. Ladangi layayap lang batu, ngin ye im lang ru batu. Ladangi Aisha ngin ye sinshar lang ru batu. Ladangi len ye u, mauru un len yengi. Ladangim yaine uta ute uyaine kumju namar umla ban len yelade. To pin kan mau yaki syapang kane. Bato kentu jor yaki hakmat utrai ban ker na kabayanya syapang ki kentin na ba kampen bha light no ban penjot ya kinong sngap to yele kat bala ban pen pau yele de hau blei kum uba layo jing monjur unong tre ubam don dau ban le rany uba yalap tikna ya kaktin ka jing shisha. Kaktin jong utrai. Ngis ngo yao blay. Kajubab jong pi. Ko try ai ngan tip yekilinti jong me. Ko try ai ngintip yakalenti jong me. Ko try ai ngan tip yekilinti jong me. Hikai yanga yekilinti jong me. To yalam yanga ha kajing shisha jong me, but to hika yanga naba melong ublay kajing pen im jonga. Ko try ai ngan tip yakilenti jong me. Utry ulong ubabha bat ubabait. Ukdew yakilenti ha kibasakma. Uyalam yakibas ngaurit ha karai kabahok. Uhikai yakibas ngaurut yakalenti jong u. Ko try ai ngan tip yakilenti jong me. Baro kilenti jong utry kilong kajing bat kajing shisha. Ya kito kibas sumari kajutang bat kihukum jong u. Kajing mot bari jong utry kadai ya kito kibating burom ya u. Haki upin pau yala kajutang. Ko try ai ngan tip yakilenti jong me. Singabhayang. Hallelujah. Hallelujah. Udong penim jungi ukres Jisu ula pendu ya kajinyap bar ula pen syai ula pen pau syai ya kajinyim bar kajing bamyap syu da ka gospel. Hallelujah. Hallelujah. Utray undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing penbena naga gospel bakut kat kum Markus. Kaburom hame ko try. Hakata kapor uwe na kistat ain ulawan siya Jisu barula kali yu. Kae kahukum kabanengkong na baro. Jisu ula jubab. Kabanengkong kadai kane. To siya skor ko Israel utray ublay jungi ulong tang mau utray. Bat pidei ban ya utray ublay jong pi da kadanol jong pi baro. Da kamansim jong pi baro. Da kajingmud jong pi baro. Bat da kabor jong pi baro. Kabaar kadai kane. Pidei ban jalau para marjan kum yaladehi. Omdon kano kawai pat ka hukum kabakam kraw ban ya kine. Uta ustad ain ula ong hau.
kadai shisha konong hikai mela kren ya kaba shisha badon wei ublei bad omdon wei pat light na u bad ban ije u da ka nod baro da ka jingmod baro da ka bor baro bad ban ije lau para marjan kum yaladehi ka kham kraw ban ya baro ki jin knya thang bad ki jin knya bad habau jisu layu i baula ai ka jubab ka bastad ula ong hau pim jengai na ka himau blei hadin kata omdon manut keli aa shu iau ka gospel jong utrai Kajing ro ya meko Chris. Ko men ko para ngatrai kane ka mas ka bakadu jonga kane ka live stream mas ndai ka mas bakadu ndai ka mas bakadu ha kane ka live stream mas namar Sunday kane ka mas ka bakadu ngin le live stream nadu sinong kong ngin nom pelong shoot namar maka sarkar kala pelai ya pi ban le shiying mane te ngin nom pelong shoot ya kane ka live stream mas badru ba kidon kiwi ki dauru kiba nginom la shu ban peteng ya kane ka live stream mas jungi badru ban pen ban ailat epi ban poi shaki ying mane namar ngai bun na badeng jopi pila miss ya ka ying mane pim shem la yu ya ka ying mane jong pi menta la arbanai tam lai benai te ban ailat ya pi ban yu ya ka ying mane jong pi nginom pelong shu ya ka live stream mas nak tak daw ngala tho ne kato ka ne ki point kam tam nang kong ban songu ya blei na ka banca ka ne ka lat ka bangila yo ban pelong ya ka ne ka live stream mas ban nyarap epi baro kemudian haying ban yajan ban blei leng ba ka ne ka lat patai kubor ka bau blei hi ula bu ka bau blei hi ula kurku ka ba ar nga kwa ban ai ka jin kublei ya ki bhalor jongi u provincial bat ki council baro ki bala penslur yanga ban yangi ban le ya ka ne ka service na ka banca ki pa jong ublei kabalai nga kwa ban sungu ru khamtam ya kini ki padar ki bala kloi ban krishan yangi ban wan terwai kane ka Mass Bakhuid nga ai kublei kerpang ya Father Gerald Kongji wan habdeng ka jinshitom jungi habdeng ka kumapitip idon habdeng ka jingpang badru ha jingbon kam i klem la kantai ya jingkerpat jonga i lawan shane sha ying youth center ban penlong ya ka live stream mas tip sau san sin ni de kublei shibun ni pi Father Gerald Kongji ngai kublei ya Father Alistair Marwain ma iru ilawan yarap ingi ha ga recollection shisin ha ga sngi tuding Bakhuid ngai kublei yi ngai kublei ya Father David Lang Daniel Kaji ibam juk kan tai ya ga jingkerpat jonga man la kapor i poishene ngai scam piru pila itu bahai i namar man la katayo i wan pelong ya ka Mass Bakhuid badru ula ai jing kren yangi ha ka sin to ding Bakhuid ting ai kublei pi Father Daniel David Lang Kaji to blei taken dan kurku kedo ep wat ha ka jing bun kam jong pi kum u secretary jong provincial Henry pila pelai por na ka benta ka ne ka service na ka benta ki pa jong blei nga kwa ban ai ka jing kublei ru ya Father James Ternyang ibala economer jong kane ka province jungi or ka jingbon kam jungi ilawan pentrawa ka mas ha kasngi pejmit paskha ni ai kublei pi Father James ya ki tin sneng tin crowd jong pi ngai kublei ya Father PJ James ibalawan ai yangi shisin ka mas ha kane ka live stream to blei trek dan kurku ya pi kurku ya ka jing temu babha jong pi ngai kublei ya Father Edmund Gomes ibalawan ai ya ka mas shisin Father LB Anthony ibalawan penlong ka mas shisin ngi ai kublei ya pi baru arngut to blei tekedan kurku ya pi ngai kublei ya Father Arcadius Puwen iba mam iru nakapor syakapor kat banga khot kat bang karpat i kloi ban ong haoj ban pelong ya ka Mass Bakhuid na ka benta jongi na ka benta jong pi ki pa jong blei nga kwa ban ai kublei kerpang ya Father Henry Warba i Father Anthony Karkongor i Father Roland Karkrang kini laingut kibam jula ban ong m ya ka jing kerpat jong aban nakapor syakapor
teng arsin laisin ha ka shitayo ki wan ban pelong ya kamas rada ngam yo padar shawe teng ai kublei pi padar Henry Father Anthony Karkongor Father Roland Karkrang na ga benta ka jinyarap jongpi na ga benta ka jing kerku jongpi jing duai jongpi na ga benta ki pat jong blei hawai kani ka jing le live stream jongi kalong kumba kalong menta pi yero ya ka sound baka biang ya ki dur baki biang warlang ala yatu ya pi bangi pedon kam tang da ki webcam namar bangim don ki kamera ngi don tangui kamera babha henry kini ke bero ki urlong ki long bha ki long smooth ki yaj beg ya renti kumba ma pi pila yero na ka por sha ka por ha ka whatsapp message ha po youtube channel jungi kamdei ka jingle jonga henry ka jingle jong ki langut ki brother Sony various sad mdetang baki yarwai mdetang baki yapule mdetang baki tem henry man la kapor mentala lai benai ki wan shine ki klem kenya kapor jongki ya jing pule puthi jongki henry na ga benda jongpi ki pat jong ublei ki la kloi ben wan shine brother Sony various upadar penshai latam but brother Rajiv Paslain kini langut ki long kum kita ki resort jong kane ka channel jungi hagine ki por lockdown ki bala yarap ingi na ka por shi ka por man la ka sngi kamtam ha ban le ye kane ka live stream ni ai kuble ye ki madru ye image davida password iba kamtam ha ka sngi ublei i shawan bor shine ban yarap ingi ban le ye kane ka live stream tingi sungu ya kine ki songod I brother Soniverius I brother Penshai I brother Rajiv but image davida to ublei trekendat ngol ku kordo eki ngakwa ro ban ai kuble kerpang ye kine ki sau teli ki yeng ki bala yarap yangi ki bala long kumba kila sponsor ka to kane teli ki mas kum kayeng kasem jong ki jerwa ngam kwa banyi tu ka kerteng na marangala sha mai shisin naki te ngasu kwa ban ong tang ka kerteng yeng ki jerwa family bana po malki ni ai kuble ye pi ya ga jing keluj mensim jong pi jing yarap jong pi na ga benta kane ga channel jongi ya ki yau pniau family ngam tip ki de nam hokhar nam olai ngam so tikana ngas tangba ki tip hi mano kita namar ngala ong ru yeki te kublei sibul nyai pi ki yau pniau family ru na ga benta ka jing sibun jong pi ni ai kublei ru yeki nong dahar family bana po mau siboy la tip hi ngai kublei yepi na ga benta ka jing sibun jong pi badru yeki karbi q family kini ru ngatrai ki de na mau siboy ki bala no senyang na ga benta ka ne ka channel jongi ting ai kublei yepi baro kamdam yepi ki pajong ublei ki bala duai na ka benta jongi na ka por sha ka por nga kan mau ha ka por bangi la sha suspend ki message ki ba phi pha shanga man la sngi ki ai men sim yangi ba phi duai na ga benta jungi but de jing duai jung phi bangi la job e ki tu ki jing penshoi ki jing shitom ki jing e ki bangi kan du ha ka tu ka por de kublei shi bun ru ya phi baro ki ba na ka por sha ka por phi page ya ka channel jungi phi sim benta rengkat bat ni ha kane ka knya ka kriam to kata kadai ka first part jong ka homily jonga na ginya tu khana jonga ka second part kadai ka bangan shim imat puson tang UAR na ka gospel ka bangi sungo menta ka sngi ki breu baro ki ong kaptam gitu ki parlok jonga ki ba yari kso hai ki ba yari miau haying ki ong menta ka sngi kadai ka sngi ka ba di all ki khot ka wall cat hacks day kamut ka sngi ka ba ki breu ki doi ye ki miau jongki tengah kwa bani tu ipi ka wei ka story sipang ka miau ka bala ri da wei konrad ha ka por bu konrad ule kai sha ka wei ka jaka la ong ba ka ne ka miau kami na yeng kami na sem jongka bat kali ye kendu ye masi ka kali sipang konrad do konrad uto masi wong ka o konrad tu ik bahaya nga namar ba ngalur ye ka lengkha jungu nga pendap penbiang ya u te kata kamiau ka ong adu kata mau konrad u je pi na mar ba pi trash tom na mar pi le kamta kalin sa sha ka jaka cha sem jong kulai ka ong kumno konrad u don benta bat pi tu kulai wong ngadap da ka jing so komen na mar ba u konrad u je ngah do kata na mar ba dei manga uba yalami u syakatma nama de gajing state jonga bangi job yakatma baro bar kumta teter
Kalej sasha usiar kakeli keju icing keli usiar uong yaka kendrat u yang ngadu kata namarba de mangau ba kersiutiai na kapor man la ka step kala sngo tang gamen sim namar maka klemle na ka bentau kendrat rin kata kalej ru sya usniang ruang ukundrat usukmen bahana ka benta junga namarba de manga ba ai u gado de manga ba mo kadu kadwai kalejsha ublang ka keli keju icing keli baru ublang u ongeka ukundrat u nyanga namarba nga ai u kadut kawan pai sha sem la jong barka kan mau ko ong odang don sa ulang brod ngan lei keli sa ulang brod kumno katong kisinya daya pedang jong ulang brod bat ukendrat jonga kalai ulang brod ulang brod u yatu egai keju ki kentin gong ukendrat u ijanga namarba nga ai u yau snyu bantanya ki saiwol bantanya ki sopti ya ki jangkup jong u ti apa ka yo sngo ikini ki bro kene ka miau ta ka jing sngosi kalai pai sha sem la jong ka ong ba nga ngamla ben le na ka bentau kendrat hakata ka jinyam jongka ajin songsi jongka hakata ka janmit hi ukendrat uan pai saka but da ka jinyam da jin songsi kalai chau kendrat kalai pendem tedong kalai pensyat lagi tedong jongka we tedong jongka kumban welcome yau kendrat jongka yau try jongka ta ka yeng badru kalai jelia ya ka kejat jongu mat kumta terter ukendrat abo yu i ka ne uang opleng hadu kat ne pi ijanga hadu ba pi jelia ya ka kejat baja klea junga hadu ba pin wan but kat sebang alej nadu menta pi nice lej dem chu sha ka sem jong pi sa no ha po ing jonga wong namar ba pi ijanga hadu kata ngaru ngan ije pi diki ong hanan hadu kata kepor ba kamiau ka sa no ha po ing jong ukendrat kam le sa chu sha sem jongka shabar jong ka yeng Honya segede gijinya tu kana keba tamula ngila benong kajing power ngila benong tangba kei kebau tau kundrat ubu ia kamiau hapo ying jung u kede kajing ij jong kata kamiau ya u haka gospel ke bangi pule menta kesngi ka pang ke bakongsan ke bangi lap kede kata ujisu ukren chapang kata kajing ij keban kong bangin ij yau blei pat kebaar bangin ij ya ki para breu kumbangi ij alade kalong ke basong tenat gomen ko para lada kata kamiau ke ij ukendrat adu kata ukendrat uai ya ka reward bahkan syong kan sa hapo ing jungu kan no le ladangi ij ya ublei un sha yangi un khot yangi un wer yangi bangin syong ha ka bosom ne ha kaying syong ne jungu shi junom kata de ke bangi sngo na ka gospel ba menta kasngi bawat jisu uyaro ya ka jing start jong uta u parisi na marba ukraine ka ju ka phang shapang ka jing yo blei de ke ban kong ban ka baar ka gospel kong bangin yo para marjan kumbangi jalade ngimla ban yo blei lada ngim ki para marjan badru ladangi ijau blei klempep ngeni ijau para marjan namar kini mla ban panyaklat yaki hoan ka ci ij ban kong jungi kele ijau blei henry habangi ijau blei dalele ngimla ban isi ya para marjan namar ublei u ijlut ya baro namar ngiki beri baro ngedei kedur kedar jong ublei ngedei kedur kedar kaba ublei ula tau yangi ha kedur kedar jong u na kata kadau ladangi ijau blei ngimla ban ong ba ngi isi yo para marjan pada bangi yo para marjan ngedang klanju shu ngedang krau shu ya kaji i jungi hau blei tekane ke bangi hapan puson kamdam hagane ke juk jungi menta kamdam hagane ke por jungi menta kapor ka ba habang yong ngi yo blei ngi ong tang da karmyang suntur kamwan na donot balik kamwan na donot balik ngudut batong ya kane ba kamwan na donot namar kampau hagi tin ki kam jungi hai kam ki jam jungi ngi yo blei tang hapo ying mane ndai nami na ying mane ngilas dang ban kedokti ngilas dang ban kren sepang kiwe ki para marjan jungi tena kata kadau yola se ka liturgy ka bangi rekhe men takasngi ka mas ka bangi pelong men takasngi ublei u khot uweri nga bajepi bangin ya u
Pada bangi iju klempep ngila ban iju yaki para marjan jungi. Enyero yau Yesus Kristus. Jinom lai jinom. Amen. Amen. Sebashim nambar jirwai ke ba lai spa prapuway. Lai praiway. Let's rise on bar of our creation. Nega jinterwa Beyani go try God kabangi don can run Is no pabadai Jiknya jome try Jiknya jongi Jing im jome try Jing im jongi Jiknya jome try Jiknya jongi Jing im jome try Jing im jongi To yadwai komen ko para baga jingkinya jonga baljong pi kan long babdiang hun nakmal uble pa badun bor baro. To try and pedang jingnya kiti jongpi. Na benda jingro berkeburang kerteng jongu. Kejingan toy yang ibar yang balang buku jongu baro away. Da kabasyan niya haga jing sngosen e jong me ko try. Ngi yalum lang shidraham lembat ki jing terwa ha kaduan bakhuid jong me. Knang balang ba ka bor pen khuid jong ka jing ai e jong me. An sait khuid yang ngi da ki nehi ki jing maya da ki bangi wan shakri yame. Dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat hero. To ken tiu yalaki donut. Ngin tiu ishau try. To ngin ya engu yo try ken rat ublei jongi. Kai shong hok bat kadai. Da shisha kalong kabasyong hok bat kabadai kadai ti jongi bergajing pen im yangi. Bahaman la kapor bat kajaka ban engu yame ko ken rat ko kpa bakhuid ko blei badan bor bat bam jukut. Lang bau try jongi Yesus Kristus. Nama da kajing kaya ulapan temai ya kajing long briu bala jot bad da kajing sha si tom jong ulapan dam no ya ki pop jongi da kajing mi pat jong na ki bayap ulap li ya kalenti sha kajing im bam jukut bad da ka bakiu sha me ko kpa ulap li wang ya ki kerdop ka beneng bad kumtar angkat bad ka kan hun ki angel bad ki ru khoj ngir wai kajing ruai ya ro ya me kat ba klem kut da ka wei ka sur ngi pen bena. Try, maka you blaki pai. Neng bat berteni dap da kaburom jong me. Why husana shadronta? Why husana shadronta? Yaroya utabawan haga kerteng jong try. Why husana shadronta? Why husana shadronta? Da shisha melong ubakuit ko try kat me jong gajing kuit baro. Namar katangi karpad yami. To pen kuit pen kentang ya kini gijing terwa jongi. Da ka bapayaw manslim jong me. Kum ka jer halor jong ki. Bakindup kalalong yangi. Kamed. Bar kasnam jong utray jongi u Yesus Kristus. Hakapor baladino ayu. Badala ka mon sengaw bah. Ula pediang ya gajing sya shitom. Ula shim yaw kupu. Badda kabaay ngu yame. Ulak dia ya bad ula ay halaki sendran uong. To shim bato bam na kanepi baro. Namar kane kalong kamed jonga.
ya kaban IT na kabenta jong pi Hagaju karukom endalalaya bam ula shim ya kakuri badda kabaay ngu biang yame ula ay kahalake sendran uong to shim batudi na kanepi baro namar kani kalong kakuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bad bam jukod ya kaban penmi na kabenta jong pi bad jong kibabun ya kaban map ya kipop tule ya kani ban ken mau yanga Ka jing maya jong ka jing nged. Katasin bang Ibam ibam nuneu nuneu puku. Bat idi na kane ka kuri. Ipen bena ka jing yab jong me ku try. Tat hadu men wan. Namar kata ngig bapen mentay ka jing yab ka jing mi pat jong u. Ngitruwa hame ko try o ku jong ka jing em at ka kuri jong ka jing pen em. Ngidai ngu aidem. Namar mela nyow yang iki babit ben yang hakmat jong me. Bat ban syakri me. Dagabas ngow red ngi kerpat yame bangi kibayo benta ha ka met bat kasna mukrez ngin long kibapen yatali ka way daw men sim bakhuid to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha satlak ka perthei bat to penjanaya ka ha ka jing ye rengkat baru Francis ukpa bakhuid jungi u Father John Madur u diocesan administrator jungi bat baro kilengdo to kan mau lem yaki syakri jong me yakito kiba ngila pule ka kerteng jong ki mene kiba melek hot no kiba mela hot no shalade na gane ka percay to ai ba maki kiba la yalong ka way bar ukun jong me ha ga jing yap kum ka jong u kin long ka way ro bar u ha ga jing mi pat jong u to kan maulem ru ye ki men ki para shendrang bat kan tay kiba ye ngasem ki lok ki jor jongi kiba la yo thia da ka ba kermen ye ga jing mi pat bad ya baro kiba la klat no ha ga jing isen e jong me to pediang yaki sya ga jin shai ka khmat jong me to isne yingi baro ngi kerpat yame knang barengkat bat kamaria thesuti bakhuid kami jong ublei u Joseph bakhuid ukurim jongka ki apostol bakhuid bat baro ki ru khoid ki bala pen sngau bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit ban yo ban talem ha ga jing imbam jukod bat ngin yaro bat pendon burom yame da u khun jong me u Jesus Christ Da u lambat u bat ha u kan long hameu bleu pa badon bor ha ga jinya long ka way jong u men sim bakhuid baro ka burom bat ka jinya ro junom la junom Amen kumbala hukum yangi da unong pen im bat kumbala hikay yangi da kaktian blay ngi nut ban ong ko pa jongi ubah beneng kan long ka bakhuid ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ga kdo kumbah beneng toy hangi menta ga jan bam jongi ka bahala ka sngi batumab yangi ki rengkang jongi kumbang iru ngi mabi ki balas niu yangi marwari alam yangi sya ga jing penshoy Henry to pelai yangi na kabas new. To pelai yangi kerpat to try na gajing new baro. Ha gajing sebun jong me. To ai jing suk jing sain ha ki sngi jongi. Knang ba da gajing yarap gajing isen e jong me. Ngin like boro bor na kapop. Bat ngin yo jing yada na gajing jar baro. Kat bang gidak ap kmi lenti gajing kermen bakhuid. Bat gajing wan pat jong nong pen em jongi u Jesus Christ. Nama ka jong me ka long hima ka jong me ka bol ka burom junom la junom ko try Jesus Christ me balong ki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk jong nga ai happy what page ki pop jongi Henry ya ka jing ngai jong ka balang jong me bar ha ka jing sabun jong me to ai hakai ka jing suk bar ka jing yatli ka way ka kum ka mon jong me ma me uba im bat basun shar junom la junom
Amen. Kajing sugu try kendon borobor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Tu ngini atruai kedak kajing suk iwe pad. Kajing suk bat pi. Ko kholang bro jong ublay. Meu ba kinoi ki pop ka perthei. Tus ngeusen eingi. Ko kholang bro jong ublay. Meu ba kinoi ki pop ka perthei. Tus ngeusen eingi. Ko kholang bro jong ublay. Meu ba kinoi ki pop ka perthei. To ai jing suk yengi. Hakmi ukun lang broad jong ublay. Hakmi ubakit noi ki pop jong kaperthei. So kito ki balakot siya kajing kawai jong ukun lang broad. Ko kenrat ngam long ba shohok ba men wan ru ba po ka yeng jonga. Henry shuong tengah ktien bat ka sim jonga kan sakya hi. Ko men ko para ha kene ka por la long kumne ngim la ban priang yaw jisu ha ka dur sakramen tongin ye khot yi ban wan ha po ka donut jongi ha po ka man sim jongi ha ka ying ka sem jongi ban long utrai kan rat jongi Chris. tongin yai duai lang ya kene ka chim duai communion man sim ko jisu jonga nga ngai scam ba medon tli ha ka sacrament ba khuit tam ka duan nga i jame nalor ki e baro bat nga trang ba men wan ha po ka men sim jonga namar ba menta kumne ngamla ban priang yame ha ka sacrament ba khuit to wan ha po ka donut jonga ha ka jinglong men sim nga piam yame hala ka donut bat nga penye so yalade bat me wat sha bangan klat shu na me Spashim number jarwa ba ar spa ar per way. R way. Sim Jongu Christo en kul pariaga Enu Christo enim yanya Batuy naga klungu Christo sanyaga Jamu Christen lebyanya Gujing shaleben Jopek lai shuyanya Chris Baba tu shash koryanya Apo kijing mong Jong me try ayan ri Awat syangan kladno nabe Nunong syunu paman kulong tu dayanya Kat meryap to
Bangan wan shame lem kiril ku jong me banya ro tang ya me juno hak mi ko Jisu ubaba bat yang tam gadem gu yon hak mat jong me Dajing trang ba shit rem jong kamen sim jonga Naya dwai kerpat yami Bamen shan jis ngong Adonut ja jonga Kajing jing kermen jing To shon jing kuslai Bashisha ya kapok Bagamon skemban le haro Kadbangayay puson jing mong kordon Jong me mlaya tulu padabit Gila sang kikti bat kikjat ki jonga Gila nyos king jonga baharo Giro ime ko Jisu Ni yame ko Jisu Ni mane yame ko Jisu Ni sngongu yame ko Jisu Ni pendon burom yame ko Jisu Ni yame ko Jisu Ni sngongu yame ko Jisu Tokerku yang go Jisu Tokerku yakibapang barok ko Jisu Tokta yakiba Shitom barok ko Jisu Shitom barok ko Jisu Topen koi ya kinong pop barok ko Jisu Topen koi ya kibapang kiba shitom barok ko Jisu Topen koi yang ina kapop ko Jisu Tokerku yang i ko Jisu Tokerku ya kaying kasem jong i ko Jisu Tokerku ya kibapang kiba shitom ko Jisu Tokerku ya kibeshem lanot ko Jisu Tokerku ya imei ipa jungi ko Jisu Tokerku ya kibaduk kibarangli ko Jisu Tokerku ya kibeshem lanot ko Jisu Tokerku ya kajing angnut jongi ko Jisu Tokerku ya kajing trang jongi ko Jisu Tokerku ya kajing temu babha jungi ko Jisu Ni sngongu ya me ko Jisu Ni ro ya me ko Jisu Ni pendon burom ya me ko Jisu Ni mane ya me ko Jisu Ni ya me ko Jisu Ni sngongu ya me ko Jisu Ni mane ya me ko Jisu Ni ro ya me ko Jisu Ni ya me ko Jisu Ni mane ya me ko Jisu Ni ya me ko Jisu Ni ya me ko Jisu Hallelujah Hallelujah ya ro ya utrai Hallelujah ya ro ya utrai Hallelujah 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 ya ro ya utrai Kaburom hau pa bad hau kun bad hau mensim bakhuid Kumalalong haga benengkong Kumju menta berbor-bor Junom la junom Amen Dongin duai jar sipor Naga benta Kitu baru kijintmu jong pi komen kupara Nyala yo pedang yo Jisu Haoj walabun na pedang jong pi Pimla ben pedang yu haga sakramen bakhuid Henry dah kejingai kebas kem jengi ulawan yengi hagar ko mo pekerja mensim Jisu don haki denut jungi
aki yeng kisem jong pi baro menta dongin sengap jar sipang ngin penya so ila de batu ngin kular ha u mengin nom jengai shu na u knang ba ka jinyai e jung u ka jing garku jung u kan non rengkat bat pi bat ka yeng kasem bat ka jin tumu babha jong pi Haka gospel jong Markus kanong kabakat way kadakot kabaar pulai bat ar pusau Jesu ong shisha ngong hapi haba pi duai bat pi pan a dongek bat pin yo pediang bat an saai baro hapi uong utrai haka ne klip mat kadba ngidang page show Jesu kat ba ngenang don kata kajinga slok men sim batu topan na u ya ke ke ba piang nut da kata kajinga ke ba pin sayo pediang dang ba kayu kares bakhuid u blay u sa te sei ya kata kajing ang nut kata kajing trang jong pi to ngin ya duai dau men sim bakhuid jong me ko try to share ngi ki ba melap sa da ka met ba ka snam jong ukhun jong me bada ka bangi plai me om tang da ki tien ne da ka ba kren henry da ki kam ba da jin shisharu ngin dublong ki babit banrung ha ka hima beneng jong me dokar ku ya kejing ang nut jongi baro kejing temu jongi baro to ai jinja thai ka man sim jong kitu ki men ki para ki bangela pule ya keteng jong ki men ne dau Chris u try jongi Amen. U try don ringkat bat pi Ringkat bat piru. u blay badan bor baro un kur ku ya pi ya kaying ka sem jong pi bat ya kejing temu babha jong pi ukpa baru kun bad men sim bakhuid Amen. to ya lek sup kamas kalawai Ngis ngo yau blay Number jerai ba shi spa sau peu pra. We sau pra. Skap gadonut ba ku jong you try na gajing ika ko lagi kun gajing jam nut na ngato higai dong basket rit bas pun Rai burom ya kadonut bakhuid bajing ibas guna kung katuy ya kajing mong baang wat pen biang da kajing ikelya Kaburom ha kupa pada kun pada hamun sim bakhuid Bagalang hakaba menengkong kumjum mentar barabor jinom la jinom amen. Kodenut bakhuid tamu Jesu To is nayingi Kumaria kono irap ki Kristen Tuduan banta jingi Hagerteng kupa badukun barumensim bakhuid amen. En yaro ya Jesu Christ Jinom la jinom amen.